tymmen, namar ba mynta ngi ngin ïa mih noh nangne ba ngin ïalam noh ïa i Bah Shillong, ngin ym pat leit direct, ngi don sa kawei jaka ba ngi mon leit ka shuwa. Te ka hadien katto ne sngi ïalam ïa i Shillong. Bad nato na Shillong te i nang ban leit shapoh sha shnong. Ma phi kan, em da la poi ha Shillong. Da la poi ha sor kan. Phi kwah ban tip kumno ite i Bah i poi shane. Te sngewbha sa ap ïa ki video ki jong ngi. Ïa ngi pyntip hangne ha ka next video sa ruh tip ra. Te mynta ngan ai shuwa ne ka bam namar ma i ruh la thngan, ma nga ruh la thngan. Tang ma chai. Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha ba phi baroh sha kane YouTube channel ka jong ngi. Te mynta sngi ngi la mih noh nangne ka bus ba ngi sah. Te ngin ïa leit noh sa sha kawei ka jaka mo, ngin tang ba ngin leit haduh shibit da miet hi. Te mynta sngi ngin explore biang shuwa hangne katto katne jaka ne poh Hyderabad. Bad kan mane ba ngi ong ha kawei ka video ba ngi hap ïalam ïa iwei i Bah ba nangne bad i Khasi ba trei shane tang ba im nang ban kren ktien ka thylliej, im nang ban phai hi shuh sha ïing. Te i pan jingïarap na ngi. Te ngi hap ïalam lang ïa i ruh shata sha jaka ba ngi leit, dep nangta ngin sa ïalam ïa i sha Shillong. Te mynta ngin leit kynduh ïa i bad ngin sa pyni ruh ïa phi. Mo, paralok, mano ita. Te mano ita i Bah, ïoh phi ïa ithuh ruh, da phi ithuh sa ïa comment mo. Te mynta ngin ïa leit noh sha jaka sah jong i bad ngin sa ïa pyni ruh ïa phi. Da dep, da ngin pynkynduh shuwa ïa ita i Bah bad ngin sa pyni ïa phi ki jaka. Te ngin ïa noh mynta mo. Shane dei jaka shane. Jyrngam lut ma. Oh, camera jingthiah jong phi. అదే నేను ప్యాంట్ లో ఉంది. Wow, shai hala. Pant జేబులో ఉన్నాయి. Shait ki dieng suda peit. White blade, white blade ఉంది. Te paralok, mynta ngi la jan poi mo sha jaka sah jong tu i Bah, jong tu arngut ki Khasi, te ki sah sha jan hospital hi, te ngi sa 4 minit eh ban poi ha jaka sah jong ki, ngi la dep phone lypa eh ba kin ap ïa ngi mo habar namar ba ngi ruh ngim ithuh ïa ka jaka sah jong ki, ki shu batai beit tang ka kyrteng hospital tu mo. Te ngi la phone tang te ki, ngi phah ap ïa ki hapoh jan hospital, ha, ban suk ïa ngi ruh ba ngin lap ïa ki. Te mynta tang 4 minit ngi la jan poi ha ka jaka jong ki bad ngin pyni ïa phi mo, mano ita i Bah bad ïoh phi ithuh ma phi sha. The first time ka dei ïa ngi dei ba ngi ïarap ïa para Khasi ba don shabar jong ka state lade. Ba ngin ïalam biang sha state lade. So comment ma phi. Ban ïoh ïalam kumta ïa ka ban shu shong duh shane. Te ngin sa kynduh ynda ngi la poi mo. 4 minit te ngi la poi. Te kane kan kata ka jaka mo ka OYC. Kane ta OYC hospital mo. Ba ki phah wan ïa ngi ne te ngi la dep phone. Te ki la don em hangne mo. Dos ngin ïa peit mynta. Oh, la ïoh family members napoh Telugu. La batai ne. Ni malik la batai. Ka channel lade. La ïoh families member. Te mynta ngan hiar noh. Sei noh ki tiar mo. Te mynta ngi la poi hapoh hospital. Sei noh ki tiar jong ngi mo. Te ngi la phone ïa ki ruh ki ong ki la jan poi artat hi. Te ap ngin sei shuwa ki tiar, ngin sa continue biang mo dos. Say hello to the audience. Hi. It's good. आपका नाम? Naresh. Naresh. Telugu. Telugu. Thank you, bhaiya. Phi la ïa kmen ha ine i Bah mynta ka sngi. Ba la ïoh leit ïing te. Leit ïing? Em phi leit sha kawei ka jaka. Shibit, kham shibit. Hooid. Ngin travel biang, ngin explore biang sha jaka ne ko. Stai ne em paralok ïa khmat jong i Bah. Eish, jingsngewkhan te ni dur. Naduh first day ngi la ong leit kane jaka ba ngi mon leit mynta dei. Oi. Pending, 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 pending. Film City te ym ïoh leit shuh. Next time. Ma. Slem ha dei. La ong hangne poh parking. Ong to to la jempoi. Namar ka la nga ki sah ani ani jam tharai. Tharai. Dei. La heh hapoh hospital te. Heh hama. Oh, okay, clear. Peit. Nang shu dep ai dong tharai. Hei stai ha. Stai hadei ka campus. Ka dei ka research center te bi kane. Jaka pule, jaka training. Jaka research kumtu. Bun ki jaka training beit hi. Mo. Business. Te paralok ta ki la wan nga la i. Te kine ma. Oh, te kine sia. La wan. Chal. Rah phi baroh artylli. Hi. Blei. Blei. Blei ma. Dei ini ma kan ba ngi mut ïalam noh sha Shillong ba i la wan trei shane mo. Dei i la wan phai noh. Ïa ong ba i nang ban phai. Sah lang ba i, sah lang ba i hi. Sah lang. La kano bnai i la trei shane. Oi. Hi pat la kano bnai la don shane. Itu, oh, bidang siawan hi. Mo shi bnai pat don. Shi bnai. Jynjar dei. Jynjar wan jynjar wan jynjar wan. Kham ïa kata hi. Mar shane ruh, hi ruh kin da nang. Te paralok kumne hi ngi la mih nangta napoh OYC Hospital bad ngin leit buh shuwa ine ki tiar ha ïing jong ine i bah bah ma. Dih noh da Umsnep kor. Te paralok tang ngi la don kamra. Jing ki paralok ma, hei. Ki la weng thuh kyrteng. Nga dei Bang Kun Kun. Ba? Oh, biasa. Nanti nga sah lang duwai, kita apa? Te ïoh don nongpynïaid jong phi mo ba ithuh ïa ki paralok ki jong ngi kiba mynta te sngewbha sha comment namar ba mynta ngi ngin ïa mih noh nangne ba ngin ïalam noh i bah Shillong, ngin ym pat leit direct, ngi don sa kawei jaka ba ngi mon leit ka shuwa. Te ka hadien katto ne sngi ïalam i Shillong. Ba nangta na Shillong te i nang ban leit shapoh sha shnong. Ma phi kan, em da la poi ha Shillong. Da la poi ha sor kan. Em ka Stan phi ithuh. Ka Stan Nongstoiñ phi ithuh. Ha, kam shem jingeh phi la ithuh ïa ka Stan Nongstoiñ te. Namar la poi ha shnong la jong te da phi la ïakren la ïa pei hi. Namar ban ong ym dei shuh te ban ïa hap kren Hindi shatei. Te mynta ngin ïa mih noh ngi baroh i leit lang noh bad ngi hi namar ba ngi wei paralok ba i mut leit trei noh namar ba i don duty te ngin ïalam lang noh i bah sha ba ngi mut leit kai ngi ngin ras noh tiar jong i ai. Te nato ngin sa mih direct ngin leit sha railway station. Kan kham suk kumta dei. Te paralok kane kan ka kali ka jong ngi mo ba ngi la book ka la wan kane. Mynta ngin ïa leit noh. Leit noh. Te mynta ngin ïa leit noh mo, ïalam noh shen ngi i paralok jong ngi. Bhai, dikhi khulo to. Drop कहाँ का है? हाँ? Drop, drop. Lumbini. Lumli Park. Ab dikhi khulo. La plie ka bhen. Thep sha dani bahia. Ngon. Te mynta hawan. Ïa leit noh. La kynja phi mo. La don marwei. Eh, tamang hi la ïa brush katu la don arngut te. La don marwei te mynta ïathuh khana bad no. La hap kren, hap shu phone beit sha ïing. Dei. Te mo ngin sa kynduh. Ngin sa kynduh tang ba ban sa kynduh ban kamai ka jima. Siam pat. Suk ma. Shong suk bai. Kynmaw barabor book beit ïa katei. Doctor Agrawal. Ym dei katei shatei. Kane ruh hi da kane ka ju. Kane. Sri Sai College. Kano college? Kane ka dei ka Sri Sai College. Oh, ym thoh pat tent te. Oh, shajrong. Oh, hoi. Ta. Te mynta ngi la ïa mih mo. Ngi la ïa mih nangne na jaka sah jong ki. Mynta ngi leit kai noh sha Lum. Lumbini dei? Lumbini. Lumbini. Dei. Ngi leit tang hato, nato. Ngi ïa peit, lada dei ba dang don por. Hoi. Hoi, namar ngi la dei wan shaw i bah te la suk te na la tension te. Kumno ïa kynduh hadien i. Ngan bok bini ïa cover up mo. Hoi. Ba ïa AC on ka tu. Te paralok peit mynta ngi la poi na poh Secretariat kata dei Secretariat. Peit pat kane kane peit te. Lumbini Park. Oh, peit i lok kum ka ïit. Thaba. Ito thaba ba ha. Peit peit ni nane. Thaba ba khriat kum ka ïit ba i ïa ka surok i ra. Te paralok mynta ngi la poi hangne poh Lumbini Park mo. Peit ngan pyni phi peit shadien jong nga phi te ka Secretariat mo, peit internet dei Secretariat. Hei se ka Secretariat jong ki Telangana. Se ka Secretariat jong ngi sha Shillong ka ban wan thymmai sha ngi Shillong kan long kumno. Kum ka ïit thaba ba khriat i ïa ka surok ruh te. Da ïoh lad ban leit shajan ngin sa leit mo, ngin sa pyni bha. Te ngin ïa leit noh mynta chal. Ador ka jingkhan. Ayo, chal. Te kan Secretariat i. Te, te. Ador chang ïa. Te paralok mynta ngi shuwa ba ngin rung hathe poh Lumbini Park mo ngi la wan ban ngin ïa thied shuwa u rul namar ba ngi la thngan bad ba i ti ba ruh ba i wan bad ngi i la thngan mo. Te mynta ngin ïa thied shuwa une u rul nane ngin ïa bam. Te kpoh shuwa lade nato ngin sa rung shapoh shatei Lumbini te nato ngin sa pyni ïa phi mo. Kane ka jaka poh Lumbini ka long kumno. Te itynnad ïa i peit na ba te itynnad ba ngam tip pat shapoh. Te ngin pyni ïa phi bad shu comment ruh lada phi la ïohi ïa kane ka jaka bad lada ka itynnad mo paralok. Ki pan oi. Bread omelette. Ïa nga? Ïa phi hi kan ïa nga ring ngam bam ba. Phi ruh phim bam seh. Oh. Bread omelette, nga mut to omelette beit. Say hi. Te ngi don hangne mo. Peit, ki dukan suda. Peit ne ki dukan suda sha ka, kan nangne hi ban rung ban leit sha Lumbini mo. Peit ki dukan suda ne. Fast food. La ban ong. अंदर में रेस्टोरेंट है क्या? लुम्बिनी, लुम्बिनी के अंदर नहीं है? बस पार्क। बोटिंग? हाँ, बोटिंग है पार्क। खाना के लिए कुछ भी नहीं है, इसलिए बहुत स्टॉल है ना यहाँ। Oh, tu kan, itu bread omelette. Size kawei na jrong. एक प्लेन है, बिना बिना चीज के साथ करो। Hooid. Te paralok mynta ngi la dep ban thied ne u bread omelette mo, ba dang khluit. Te mynta ai noh i bah, i ba wan lang bad ngi ba ngi mut ïalam shapoh Shillong. Te lada phi kwah ban tip kumno i ti ba i poi shane. Te sngewbha sa ap ïa ki video ki jong ngi. Ïa ngi pyntip hangne ha ka next video sa wan ruh tip ra. Te mynta ngan ai shuwa ne ka bam namar ma i ruh la thngan, ma nga ruh la thngan. Sama chai. Phi la shet ïa ngi ka bam. Wei chai, paratha. Paratha. Shet bad egg omelette. Namar phi la thngan ha tei tei. Paratha la thngan bha naduh mynstep te. Kan, naduh khyndai baje la bam. Thank you. Nai ni mo. 9 baje phi shi jingbest ka jaka te. Buh hangne ma. Ban lait, lait khluit te. Bun tu. Was the one. Shamot ïa nga. Butter omelette. Ba bam da ka kti ni shamot ni. Tomat bang nem. Bi. Bang. Biar ha. Ini mat ni. Ai, nga ka kot suda mo. इसका ये क्या बोलते हैं? मैगी का? La thait peit ki paralok. Shi ba da ka kot suda. Bang. Te paralok mynta ngi la rung hangne hapoh Lumbini Park mo peit. Phi la sngewthuh ïa ka park te. Jingïalehkai khyllung suda. Waterfall. Peit te ka lake shatei. Ngi ïa shatei mo. Te na hi park. Na thied na ba rung em. Ki strict ha peit ki checking ba. Don tang i kwai ruh la shah sei. Hapoh jong kine don ki stall jaka dung tattoo ruh ka don mo paralok. Ka Itanagar hi kata ka park dei. Ngin ïaid nangne. Ïa shapoh. Ka best dei. Ha. Don lut hajuh te baroh khoit. Ym donkam re shane shatei. Ne ei ne. Mehendi. Ne kan ka lake. Ngin shong boating noh mo. Nangne peit Itanagar dei. Peit oh te lama India lehse peit oh kaweh bha. Oh Itanagar bha. Peit te statue i. Te to peit peit ngan zoom bha. To te paralok mynta ngin ïa leit shong noh da kane ka boat. Ba ngin ïa leit shatei sha Buddha statue mo shatei ngin leit shatei. I shatei shatei. Ngin shong noh da ka boat. La slap mynta dei. Ah, la slap biang hi te peit. Shane suiñ bneng long Shillong. Te paralok mynta ngi la don ne hapoh boat bad kane ka boat ka dang ap passenger ym pat kham ïa re haduh da la long kumba tynñian phan. Ngin sa leit shatei shapoh Buddha statue bad ngin sa pyni ruh ïa phi don kiei kiei te hapoh Buddha statue mo. Ban nangne na jngai te i tang Buddha te ym pat tip pat hapoh don aïu. एक person उतरने के लिए भी, जाने के लिए भी। Hangne ka don dancing boat ruh, tangba dancing boat te pat. Dang kata mano ban ïa shad kata shet. Shen shad la mih sep la sma Rambo noh. Kin shad beit shibit da mih dei kan. Sma Rambo i baba. Ngam ju sma Rambo ra phi kan. Oh my God. Shisha ma. Ngan proof ma. Ata. Proof. Ata. Te u slap ruh um rang shuh. Ngi u dang ai eh man. U long kumba mynnin dei u slap. Mynnin ruh ani. Nyngkong u slap barit barit. Nyngkong u slap barit barit. Hadien ai ka san jrang haduh da kem dum sdang. Mynta shuh ba ngin wan ta ka daw ngi sa poi wan noh mynta sngi namar ngi la plan mynnin. Ba slap noh ngi wan noh mynta sngi. Don bok hi mar ba poi hangne slap noh hi. Tip u. Tip. Long kum ka suiñ bneng Shillong phi, shiphang slap, shiphang rang, shiphang la ai jur. Te mynta da ngin ka boat mut mih noh hi, te ngin sa pyni phi ki lynti hangne. Hei paralok ngi la poi ne jan. Oh, hei adei. Hei ne. Ngi la jan poi. Wah. La jan poi. Yes, dei. Oi. Start dei. Dum na ïong na, ka shan ka ring na. Ka shai. Wow. Yes. Peit bha, post ki videos jong ngi ha Insta. Te paralok mynta ngi la poi hangne. Hapoh jong une u Buddha statue. Te ngan pyni ïa phi. Namar hangne ruh ngi ïoh por tang 10 minit. Ei, namar ba u la ong mynta. Hangne tang 10 minit mo, khie leit kloi, ïa shandur kloi, ïa ring video kloi, katba phi kwah ban leh. Tang ba ngan pyni ïa phi sha mynta une u Buddha statue. Ngan ïa na jat peit. Ih. Oh, dum dei nangne, am ngan leit na wei. Ah, nangne ruh dum phi dos namar ka shai ka sngi na tei. Peit itynnad ha, peit ngan pyni. Kane mo. Ni pyllun ngan pyni kane ïa phi. Peit. Hapdeng jong kane ka lake. Don une u Buddha statue. Peit ne la wan beh nga la kwah ban shandur. I ma i lad ba ngan pyni phi sia mo dos ki jaka. Nyngkong nyngshap eh ïa phi sia. Te ngin ïaid shuwa. Pyllun mo. Ngin peit. Pyngngad dei shu peit ne pdeng. Wow. So ko beli ka Hyderabad. Oi. Ka dang kham itynnad shane man sha Old City dei. Shane ka long kham standard dei, kham long. Kham long high level type dei shane. Paralok, katto ngi la dep ban mih na tu statue Buddha namar ki ai por tang 10 minit ei. 10 minit ruh tip don pat don net tang ar lai tylli dur. Dang shon la shah put noh, ong wan noh. Da wan ngin ïeh. Tin ban ba shah ïeh ngin leh ïu hatai. Ngi ha wan noh em. Te mynta ngi la dep nane. Ngin sia peit ngin leit noh sha ïong la ba ngin leit noh shapoh railway station ruh. Nang ban tip te. Sngewbha sa phi pynkut ne video jong ngi lada phi itynnad. Sngewbha sa comment bad sa subscribe bad sa share ruh thar thar beit mo. Te lada phi kwah ban tip pat sa kawei. Lada phi kwah ban tip kham bha, tip kham bniah shuh shuh shaphang jingkti i bah ba ngi mut ban wan ïalam noh ma ngi shapoh Shillong. Sngewbha sa ïai ap ïa ka next video kaba ngin sa pyllait tang shaphang jong i bad ngin sa kylli ruh kumno i poi shane. Te kumta ter ter mo khnang ba phi sia ruh phin ïa sngewthuh. Hynrei lada ym leh kumta phi ruh phin shu sah lyngngoh kumno i poi ter shane dei. Bha ba ngi kylli ei te ïa kita ki video baroh kaki ke ngin sa pyllait kawei pat ka video kaban sa wan. Sngewbha sa ïai ap lada phi kwah tip kham bniah mo dos. Ïai ap, ïai ap. Paralok, mynta ngi la poi sa hangne kawei ka park, NTR Park, te mynta ngi mut ngi la dep buh ki tiar ki jong ngi hangne. Te ngi mut shong hangne ki haunted house ki train ei. Te peit hangne ngi don lai ngut hangne. Biba te kane kan kine ki haunted house ei. Ne haunted house on the water ei. Kine baroh lai tylli 50 tyngka ki shem, hynrei ka dei peit hynrei kawei kawei 50 ka long 150. Mynta pat ki ai combo em. Te ka long tang lai ngut 150. Hynrei marwei ka dei 150. Jingshisha mynta ki la ai combo pat 150 lai ngut. Te mynta ngi ïa leit shim ticket ei shuwa. Ngin sa shong ka train na kai. Ah, chal. Ngi la don ïa. Banyak kusun. Ih. Banyak, banyak to, to. Paralok, peit ngi la don ïa hapoh haunted house. Mira. Ya. Ini. Oi, sir kaya dei, ta ba ya. Hei. La wai, peit, peit, peit. Hei, dos. La wai. La dum, la dum. Oh, bai brit kynsan. La ïoh. Minus ndop. La wai, la poi ne. Oh, shit, man. What? La poi mynta ngi la poi ne hapoh underwater mo ne. Ini la miet ha ban meh flash sa shamai poi ne underwater poi ne i. Tana dah ha. Poi i ne. La shu ring tu mo ngi. Ngi la shu ring tu kane. Hey, oi. Iya. Kire. Kire. Video निकाल रहा। बोलो, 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 बोलो। पैसे दो, पैसा दो, पैसा दो हमको, हम खेलेगा। जब हम जीतेगा ना, जब हम जीतेगा, ये आपके लिए। आओ। मम्मी दे दो पैसे। अब पैसा। मम्मी, हाँ, मैं मम्मी है। दोस्त, दोस्त। अच्छा। हाँ, हमारा मम्मी है। अच्छा, और आप मेरा बेटा है। अच्छा, क्या जनरेशन है, मम्मी बहुत यंग है। यहाँ पूरा खुश मिलजुल के रहते हैं, थोड़ा अच्छा रहेगा। हाँ। ये बात करते हैं। Te paralok mynta ba ngi rung hangto hapoh Haunted House mo, oh ni enjoy ruh kata, long tieng ruh kata mo ba mih kynsan. Tang ba hangto underwater ruh itynnad hi. Ka long best ba te pyni, tang nga dang mut ta underwater ka dei hapoh um, tang ba ym dei re. Phi ka dei tang kumto ba pyni ïa phi. Tang ba ka best ba ka, ai mo, i tieng niam to Haunted House. Tieng ha, ni nga kyndit. Ngi leit pynmiat to, mynta ïa u rung ta Haunted House. Ko pynmiat to shi im subang ra. Te paralok katto ngi la dep ban visit ban enjoy ha kane ka NTR bad ha Jubilee Park ne kaei katto dang ba class pynbeit te mynta ngi dang ïam discuss ngin ïa leit noh shapoh railway station ne ngin ïa leit kumno. Te ngim pat tip ra te sha peit ïa kane ka video mo. Ngin ïa kumno. Kumno ba sngewtynnat? Best niam. Sngewtynnat. Tieng niam tu ksuid. Kong kum ki jingphohsniew. First time dei ïa ïoh shang shane. Shuwa ban leit phai noh sha ïing te. Oh, kan shuwa ban leit phai sha ïing la long noh ïoh leit kai dei. Long sah jingkynmaw katto. Nga la ïoh leit hata, hata, hata dei ithuh khana ki briew ruh phi ruh la lah ban ïathuh. Nga la poi te hata. Dei ym dei? Okay. Best part, sngewtynnat. Te mynta ngin ïa die cold drink shuwa. Mar ba la thang rang na tu. Ngin leit noh shapoh railway station. Dos mo. Ki biang da une em? Oh, chocolate. Ki biang da utu. Ne pa da chocolate. Ni so la kti la sep lut ka met mo. Mynta peit ta ïohsngew, ïohsngew ta. Ta ksuid, ïohsngew. Te paralok mynta la die noh die ni cold drink. Ni chocolate milk ni man mo. Cheers. So tyngen hata ta ka ryndang mynsiem hana. Bang. Ni biasa. So hun ta u ryndang mo. Cheers. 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 Bang ne. Best tip top. So la ryndang ruh um. Ïa jaka charge. Nga ruh ym don battery shuh ra. Te sa peit hapoh train shibit. Nang hun da kine mo ban ïa ka sha. Oi. Dang ïoh te ba dei tha. Dang um ryndang ruh. Ka sha ta tuj palat. Oi. Te paralok katto ngi ong ba ngin ïa, ngi la ïa discuss naduh mynne mo, ngi ong ba ngin ïa leit beit noh shapoh railway station kaba ha ïa ngi ba ngin leit kylluid por mo, namar da ngi leit khim por te ka jingjar ngi ba ngi hap rush ei, te mynta ngin ïa leit noh shapoh railway station. Te lada phi kwah ban tip kham bha shisien ngan ong ïa phi, lada phi kwah tip kham bha shaphang jingibha kumno i wan trei shane, kumno i poi shane mo, shaphang jingibha. Te ngi sa ïa ap ïa ka video jong ngi ha ka next video kiba kin sa wan. Bad sa comment ruh ïa kane ka video ka jong ngi lada phi itynnad mynta sngi mo. Te paralok tang to video kon nangne bad ngin sa ïakynduh biang ïa phi ha ka next video ban sa wan, bad sngewbha ban sa like, share bad sa subscribe bad sa comment bad kito ba dang peit thymmai ruh da ïa subscribe mo. Bad ka story jong i mo ka long ba sngewsih mo. Hooid. Ta sa nang ïa peit bad nang ïa kyrshan, hooid, bad ka long ba sngewsih ruh ban ïoh ban ïarap. Hooid. Khublei shibun ki jingsupport barabor, man ka por sha ka por. Bye bye. Bye bye. Good night.